Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Centenary Committee jong kasnong Maugarwat Southwest Khasi Hills District lingba uba HS Dingdo upresiden bat uba WL Snaitang usketri kila pentepat ba lingba kila pathai kubor bana kalyang kasnong Maugarwat kan sayo ban khang perdano ya gajing rakhi lekmen ya umau mer jong gajing dapsi spasnem jong kasnong Maugarwat kaban long ha kan rutrik jong ubanai rempang 8,000 riu ha kaba usembut Menteri Rangba Kejela uba Prestun Tensong unsa long kumukong san haringkat da kejing don langru uba Renekton El Tongkhar UMLA ka Maugarwat uba Pius Marwen UMLA ka Ranikor ki officer sarkar bat kiwe de ki basha khot ngob ha kate ga sngi shu ha kani ga sngi on sa ple perdano ya mod dorsa ken mau ya uli temen basan Rosasia Nongrem ubadai Menteri Shnong Baningkong Tam jong kasnong Maugarwat kata na do usnem 6,000 khandai spasa puar namar kata kasnong ka khot ka wer ki nongshong shnong ka Maugarwat ki badan hakeleng ki jaka bakin sngoba banwan khnang hakani kasngi bakan long ka jing shngan ba ka jing sa jingken mau ya kasnong hi barok we di social media hagni ka por ngidan hangni ko aban pilito ngide ki di khot ka step committee jong kasnong Maugarwat Hujung pon den in court jangka Centenary Jubilee Celebration Committee jangka Shnong Maugarwat di lembaga ni channel ka jampi iku aban yetu ipi baka Shnong Maugarwat kala ya chis pas nan nadu sunan cijar kendai spa arpusau hado arjar arpusau bat layo ia keban rakhe ya ka jing pli perda ya ka ne ka jing rakhi ka jubilee ha ka khat pratrik jung bunai Disember arhajar arpusau but mentapat lapen bed ba anyo ya ka ban penlong ya ka jing rakhi ka jing penhap perda ya ka ne ka jubilee ka sis pasnan jong ka shnong ha kan rutrik jung bunai Februari arjat akun reo di hakani ka jing penhap perda i deputy chief minister badan buram jong ka jela Meghalaya ba Prestun Tensong in long kongsan ha ka ba andon rengkat ro disebut kongsan UMLA jong ka Maugarwat constituency ba Renekton Longdok Tongka nantai ba Pius Marwen MLA jong ka Ranikor constituency kumjuro MDC jongka Maugarwat constituency but ki nosha khot soba ka control UC Modern Buram jong Iba Maharam deputy commissioner jongka Southwest Khasi district but ki officer sarkar jong ki department bapher ki badan hapo jongka Maugarwat de lomba kanika channel ni bo ka jingkarpa na kalian jong ka shnong ban khot ye ki khon jong ka shnong khantam kitu kemudian syabar jong ka shnong banwan sachi senpat ban ya don rengkat bat ngi ha ka te ka sngi ka jing penhap perda ya ka jubilee ba sis pasnen jong ka shnong ki khon jong ka shnong kemudian syabar jong ka shnong ki ba syajan bat ki ba syajangai sim ba kani kalau ka jing pentep kani kalau ka jing khat ka jing wer na ta jampi ha ku ju ko por kani kalau ka jing pentep ka jing penbenai ki pai ba jong ka shnong Maugarwat bangini oban ya mi renti ha ka te ka sngi khnang ba ka jing rakhe kan long ka bajam te tang dakini ki kinten ki bakhandiat tengidon ruban penkot lomba kajing keren ke belengkot jauh Sharman jong ka Centenary Celebration Committee ba SS Dingdo in Subhabat Sim ban ay kajing keren belengkot ke ba i secretary jong kan committee jong i ilan pau ila bersnya ban jong pi na kalian ke jong kuat ban pa susu sakat bahagian segi itu trik jong na ba agus dem Riu haka bangin sayo iya kapan
khang perdana ia kini jing rakhi juni jing dapis pas nem je nama korwat nginyo ban pliru ia modul jong leit men besan rusaya nongren ubalam menteri benangkong jong Shnong makurat urbala bak ia kini kam nan gosnem khat kendai pas sopu hadu gosnem khat kendai spanya ulai ulalong headmaster nyokam maharam MD School Belupo ulalong MDC nyokam United Kasi and Gentil Autonomous District Council nadu kesnem khatndai pak santuar hadu kesnem khatndai pak neripusan ulabat hukum ucaman John ke Council hakni kepuan hakni kesi ingin saya pangkuli yang mundur John Nirwana